Khublei pi baro Pia pe RiKhasi channel hagani ka siu tai paskha nagaliang jong ka kunhon ka jongi shwa bangin ekya phaisha ki thup jong ki khubor ka ni ka tiyo ni kwa ban ai khublei shai phi be ki ye ki sem ki jong phi ka paskha ka ba dap chingkemen ba to kum jo ka ba shlei kir hai ki jing kir ku do phi ba ki ye ki sem ki jong phi temen ta pan nya phai no asha ka thup jong ki khubor ka tiyo ki mat ki bakong san omtre ya kendu u konrad sangma ya kirang bashnong ha khaput On aja kasa ka sarkar ya laispa sauko artli kilong yeng naharijan colony. Shimkya ka sarkar halor ka jingberngam ka seng lawai bapernai ban pen bethei bom ha ki school. Therus lab rukriya ringkat ke eryong ha ki babun ki jaka haribhoi district. Mi palba ka shnong sabuda ban persha ya ka jingle donbor ki pulet asam. Ringkat ki tiar pen mensaw bat jingberngam krong pisa ki kherdop district council na ki trok. Rakhi ka RBTEDF ya ka jingdap shiposnem Haga sport pinlong ka Nongmadan Sports Social and Cultural Club ya ka football tournament hamaumi but kibe di ki khubor Ina paimantash ki khubor banya Managasi ba arjong ka tayo hinyongut kirang bashnong nagishnong khaput ke jala Assam bat Meghalaya kilawan ban yakiu shano bashlong da ka jingthmu banya kendu yo menteri rang ba ka jala Conrad ke sangma Kani ga jingtmu jong kini gi nyawut kala pulam no na marbo kondat umshim natre banyakandu yaki ukladen sangma urang ba shnong kamai khuli ulai thu bigla ngomong ye kani ga jingle jong mintu rang ba barki krams kham badalong kumnu ru kinum tre banlai cha asam अभी ये साल में हम लोग का चीफ मिनिस्टर जो है कोनराड सांगमा हम लोग का जो ये फिशरी हम लोग का फिशरी को वो बोला है आसाम मिलेगा बोल दिया और कैसे होगा ये तो होना नहीं सकता है आप लोग देख सकता है उसको देखने से हम अभी फोटो भी हम मोबाइल में लेके आ रहे हैं वो तो ऐसे होना नहीं सकता है हम लोग का अंदर में हो गया वो ये तो ऐसे उसको आसाम में होना नहीं सकता है इसीलिए उसको अभी हम लोग क्लेम करता है वो आप लोग देखने से आश्चर्य मिल जाएगा ये तो कैसे आसाम में होता है वो बोलेगा आदमी लोग इसीलिए हम लोग अभी प्रोटेस्ट भी किया था अभी क्लेम करता है सीएम को भी उस दिन भी हम लोग MPSO लोग का और दूसरा NGO लोग का साथ हम लोग आगे उसको कॉपी दिया था उसका सीएम का जो रेसिडेंशियल उधर में हम लोग मिला है उसका गेट के सामने मिला है उसको दे दिया उसका कुछ भी एक्शन नहीं है उसके बारे में हम लोग अभी भी आज हम लोग उसको मेमोरेंडम देगा बोल के हम लोग आया था अभी देखो क्या हुआ है अभी वो मीटिंग है बोला इधर में आदमी लोग अंदर जाने के लिए कितना कोशिश किया मिलता है नहीं और अंदर गया है हम लोग 3 आदमी जा सकेगा बोला है फिर भी क्या करता है उधर भी मीटिंग है बोल के हमको उधर में चीफ मिनिस्टर को मिलना भी नहीं देता है ऐसे हो गया अभी तो yakini gi nyawut ki rang ba shnong lawan bat kirshan langru dekir khar ke MPCC We, the Meghalaya Pradesh Youth Congress, have come here today along with the Basan of the Hima Malayalam steamship and along with a few village heads from Maikuli, from Yongkuli and all those other areas from which the disputed areas have come. And we have come here today because we want to protest against this decision taken by the government. Because as we can see, many people in the disputed areas have cried that whatever has happened is foul play, that there was no consultation between the village heads and also the committee in the village along with the government to give away these areas which they've given away for dispute. And therefore we have come here today because we feel it is our right and also it is very necessary that we take a stand against it. Because why should we give away our own land to a neighboring state? We should defend what's ours rightfully. And that's why we have come here today. We have even tried visiting the Chief Minister's office, but he has refused to meet us, saying that we haven't made an appointment. And also, before coming to the Secretariat itself, the gates were shut and they were locked. We have come here with good intentions for our state, but currently what is happening, we see that the state, the MDA is not taking any action to ensure that the public is heard. We can see that in these disputed areas, the people have cried
and they're saying that we don't want to go to a neighboring state. That's why I, as a resident of this state, as a son of Meghalaya, want to heavily oppose this, because I understand that if we don't take a step to oppose any of this, how much more will our land go to the other states? We feel it is our responsibility, we feel it is our right, that we must protest this decision taken by the government, and I urge everyone who is in Meghalaya to please take a stand, because how much will they sell our land? How much will they give away? Nagaliang jong u menteri rangba ula ay ka jing pensyai halor ka jing bamtre ka jong u banyak kendu ikiti ki nyungut ki rangba shnong ki balawan na khaput. Ukondar uloong bakini ki rangba ashnong kilawan klam kano ka jing pentip lupa lane klam da yo ek appointment. Kumta ka jing pun kam jong u umshimla la banyak kendu yaki. There was no appointment as such. So if I give appointments, then obviously I meet, but it's difficult for me to have a meet everybody, because I've got scheduled reviews, I've got scheduled meetings and programs. So if they ask for appointment, we will give a time. And I would urge to you that it will be easier and better for them also and for me also if official appointment is sought. And I'd be definitely happy to meet. I don't say no to anybody. So but whenever I have a lot of programs and meetings to complete, reviews to be done, then I'm not able to have a just open office to anybody. It's difficult, though I would like to, but I have lot of responsibilities. I would request them to definitely take a official time, an appointment, and I'll be happy to do it. Menhaga khatlai tri ubnaya yom menta ka snam arhajar arpo lapan long hakasin ka baning kongdu ya ka je kedu lang hapedeng ka sarkar jala bad ka harijan panchayat committee na ka benta ban pinkin ria ya ki brio ki besong basa harijan colony lani hapot hem yomolong. Hakani ka jia lang ka sarkar MDA kala terwa ban aja ka sa shiki lice pa sa po atli ki long yeng hapo ka European ward jong ka nong ba shlong. We are on the job. Few places we have identified, but I cannot tell you right now, because we are yet to finalize everything. So let the details report be given by the concerned municipal board as well as by the urban affairs department. Then only I'll be able to tell you exactly where is the location to be shifted for these friends or brothers, sisters of ours who stays there in Harijan College. So what is the response of the Harijan committee? Yeah, I've already told you that yes, they are also happy, and they said that they'll go back and take the confidence and the consent of each and every citizen who stays in that Harijan colony. How much is the population, sir? The total household of that place, not in terms of population, in terms of household, we have 342 numbers. So apart from the identified government employees, how many are the illegal settlers? Let me tell you, we have I think I've already told you that time. It's about 300 plus. 300 plus means 300 plus in with the numbers given by the committee, and because 342 numbers of household is already even submitted to the Honorable High Court, and even from our department we have checked it, and it is tallying 342 numbers of the household. Chairman ka Harijan Panchayat Committee Gurjit Singh long bon se akran yakani berkinongsa jong kate ka colony wado sa pentip siya ka sarkar ka jialang ka bansalong ha ka arpasan tarek mentau banai. ठीक ही रहा सर अभी जो गवर्नमेंट है उसके जो टोटल फैमिलीज है ना 342 फैमिलीज है एज पर 2008 सर्वे ना, तो वो 342 फैमिलीज को वो लोग अकोमोडेट करने के लिए एग्री हुआ है कि विद इन यूरोपियन वार्ड में वो लोग सबको 342 फैमिलीज को अकोमोडेट करेगा। तो हमने बोला है कि अभी ये जो आप बता रहे हैं कि हम अपना कम्युनिटी में जाके बात करेंगे, मीटिंग जनरल बॉडी मीटिंग करके, तो उसमें जो डिसाइड होगा फिर नेक्स्ट मीटिंग 25 अप्रैल को होगा, उसमें हम बताएंगे। Menhaga khatar tarik mentau benai menteri rangba ka jalau kondrat ke sama ula kular waka sarkar country shitom banwat ya ki brio ki belapha ya ki email ki baberngam ban let bu bom hagi bunteli ki jaka po ka jala. Hello kani ga benda ukondrat ula shongru ke jialang bag Special Director General of Police ka kong Ida Shisha Nongrang banyakran sani bha khnang bakanum khata ek jingshong shngan ha ka nong ba shlong bar ha ka jala hi brockway. Well, for us as a government and as a police and home department, we take every
situation seriously. So anything related to law and order, even an email that comes in, for us it's a serious matter. And so let me assure you and the citizens that we are doing everything that's possible. I can't give details to you right now, but just in the afternoon I had one review meeting with the special DG. I have been in touch on the phone regularly, even during my tour. And today I had a face-to-face meeting, and I've taken the updates. As I said, I will not be able to share all the details. But what is important is that we are working very, very seriously on this entire situation, not just from the technology point of view, but also from the point of view of law and order. And steps are being taken. Kaseng san perthei jong National People's Party ha Nongpo Assembly constituency kalanang yo bor ba kalanang rehem shushu ha jimpin kre ka jong kana ka benda ka election MLA ha kasnam 8000 a phulai lingba ka kong Magdalene Maulong ka ba ka seng kala jit kum ka kertong banyakhun ha kani ka election kani kala pau perthei hadian me kinong ilam barat ba kinong kit kam bar kinong krishan jo kaseng Congress ka UDP ka BJP bar ka PDF kilalej ban pinyaso no ela de ka kaseng NPP bar kumjuru ban rai trei bor ba ha ka election MLA ka banwan kinong ilam kaseng Congress ki blamino na kaseng kilong ba plela tiuso ubade president kanong po block Congress committee lembar kispang kinong kit kam jo kanong po block ringkat kinong krishan jo kaseng Congress Kadbana ke UDP ginong yalang balalit pinyaso sa ke NPP ki kintup yoba yadalang makdo working president ba phis narlong youth wing president nong po block bat palat lais pa angut kinong kit kambar kinong kershan la pelong ke jingpe yang buram ikini ginong yalam kinong kit kam kinong kershan sa Congress ke UDP bat kiwe daw national vice president ke NPP ba Preston Tensong ubaderu menteri rang ba benda pa sarkar jala hakabala sakhi langru da ka kong Magdalene Sauk memolong ke kertong ke NPP Kabanyakun ha ke election MLA arja arpulai ubanik nong Klaus state youth president ki NP ki MDC ki bakintup uba Elvin Saukme MDC Mausen Ram uba Ryanel Kharkamni advisor NPP nong po block uba Lawrence nong room secretary lembar kiwe ki he kaseng NPP Dena kalian jongka parti na kalian jongi inoyalam jongka parti kabang iker patri ya pikalong ya ine adu kabakut Dangin yo ban kay ya uso ubatya. Kanong po constituency kadito way na ki constituency si papaw na hadu kasarta. Apo kejelang ikrajum. Kariboy district dari kepapaw na hadu kata-kata. Haka history jo kejelang ikrajum ni. Ladang bakla. Dari Moy District Government lain pun di Chief Minister. Lalu bakal respon bahaya pendekar. Sekadai ke distrik kapau hadu kata-kata. Mensuani orang di Moy B. Mereka orang di. Kanuksa jomki. Kariboy. Kanuksa jomki hamtam. Konsumsi hamne hanong po. Kapelong ya kejelang megala jumi koro. Bahkan long umli kumakalong. Hadin kitu Khubor nya sang yasha shipor nya zlangwan pai yang shapidang yang saban ngina ka benta kini kibipat ki Khubor. Terus la badu kriya ringkat ke eryong haki babun ki jaka Haribhoi district. Mi pat ba kashnong sabuda ban persha ya ka jingle donbor ki pulet Assam. Ringkat ki tiar penmensau bat jingberngam krong pisa ki Kerdop District Council na ki trok. Rakhe ka RBTEDF ya ka jingdap shiposnem. Haga sport penlong ka Nongmadan Sports Social and Cultural Club ya ka football tournament hamaumi. Bat kibe di ki Khubor.
Pidaya saban ngi RiKhasi channel ngin yabateng dia mentai ki Khubor. Menaka kha sautrik mentau benai ki babun teli shnong hari bhoi district kila shakta nakadaw ka jingwan kansan jong uslap ubajur ringkat upria bat ke eryong. Haga khasau trik yayong aja R4R Bundli ki shnong ki bahap hari boy district kila shakta nakadaw jaga jingjong uslap bat khria kat kum ki Khubor blayo bundli ki yeng kila shak penjulor bar ki deng ba kila kelon dan bok bahak ni ke jingja omshim dan manu ru pamensau ki jaka ki bla shakta khamjur ki long ko umsling ke bohdem bong bat ko umroy. Dagajing smoke ya ka bajur halor ka jing le don bor jong ki pulit Assam hakathan right nong tung block 2 ki babun ngot ki pa nong shong shnong jong ka shnong madan umwang sabuda bat jatalong menta ka tayo ki lai mi pa ba ban shong kalan mongor ban persha ya ka tay ka jingja haka shnong sabuda ka badan ha Ribhoi district. Hagni ke jelang pait ba lalam khama do ba bi so tun chairman ke sinjuk kirang ba shnong jong karaj nong tung uba shan roy mukhem rang ba shnong ka sabuda usam la siudor khama president ke seng sam la shnong bar kiwe na kaliang ginong ilam kilai thu bakani ke jingmi pait ba kalong batin pawe ke jing persha halo ke jing sha kem ju kilai ngot kinong shong shnong ka shnong pa kalong haki pulit ka sam da ka bakin no bakini kilai ngot kilalej ban thang ye ka we ke jing kem sulap selente sukyam ke kam bakem rate I ka kmi ki khana yang dan sngok no iste manas te ban pait pat I khan ki te mano ban sa ban cha ban da bat sa ki sete haba klem le ki kumna kumna haba tang suli suwan ki la ka kam la cham la chong ki te si ban palai no ki se habalai ban kmi ye ketika jingting na kiliang ginong ilam shnong kem shim la lab ikum kita kumbala kenno ki pulit Assam bat kumta kila dawa bade ban palai no mar do ri kini ginong shong shnong klem kanu ka kendon na mar kani ke ditang ke jing kenno ka baklem nong rim mar sunti be kani ka jingja nagaliang jonga kumrong ba shnong bat katu ka nengut kiri rong ba na po shnong nila lai I ban sakhi da laki jong ki khamat na ha kate ka jaka ka ba kadan kate ki jingking hanre nimlap be kono ka jingjulor na ka dax new jong kate ka jingki Kila pun pauru kecing persya ke bejur halor kecing khang nanti ya cik pulut Assam ki pai ba nong shong shnong ki bali yo lihat lani wadi ki nong pang nong shitom ki bahap balik sumar na kate ke caka
ngi ba mi ban le thiet jing thiet cha khandau so ngem nom lai ka le ka wan ngem no ke pulik la pha ban phai ka la na yangi ke nge ka ta ke ba ngi sam jinjar palat sa ha ka we pat kine ki bri jongi ke bla syara khlam da ka daw khlam da ka no ka dak bakila ki le ya ka te ka cengkiang ngim yo I namar nga ki dang step na nga la le pe ya ka te ka cengkiang bom don dak ka e ro ni kum ki long kmi ki ba don ki khun ki ba ni dei ya ka ban le ban pha ya ki khun ki sewa sanang kham tam ro ha bangi don ki khun ki ba pang ki ba sitom ni ling thmu ya ka bangin le wa de ki dawai ki resin la ne ngi thmu ya ka bangin le banwat ya ki jingbam na banta ki khun ki jongi rei tang na ka taw jong ka jing khang dam ka ni ka sarkar ni la ni do nong na bat ni ma ban yo ya ka e ka bangi thmu rei ka no ka jing snosi bat ka no ka jing snok thang haba prakhat ya ka jing ja ha bangi kum ki breu ha bangi syong ni sa hasla jong ka perthei rei sibun ni mat ya ki jing e tang kawe ka banga pen ka bas pen snow lengo yang I galong ba hato habadon kita ki baya ther jimut bat kidon kita ki we arngut lane ki ba le ya kita ki kamrunar hato ka dei mo ya ka ba kin thang dam no yang I kum ki pa ba kum ki nong snong hi baro ka we kani ka jingle ki pulet asam lawan ra jinjar ki pai ba jong ki te ki shnong kila penram ru ke jingkuman jaka sarkar Meghalaya ka barang ya yo athia manla khlam dala ban shim khia ban pinbe igini ki ja ka japot ha ka right nong tum baladawa ru ka sarkar Meghalaya ba ka de ban shim khia ma dor halor kini ki jingdawa jong ki nong shong shnong shwa ban mi ka no ka jinga snam ha ka jing song snong kum ki nong song snong na do ki long kumi ki long pa ki khon samla baro ni kendo I ka jing ni don kam ya ka le ya ka wan ni don kam bun ki jing don kam ha ka jing im ka chung I kum bro tang ba le kum no te ha bang ya kendo I ka ni ka jing thang dam na ka liang ka sarkar tangi kum ki nong song snong te toy ni perkhat bangi kwa ba ka sarkar kan sim khia no yang I ki ba syong sikini ki than bat sikini ki chaka ka bangi kendo ya ka ta ka jing ka bangi mat haman laki snem haman laki por ngi mat ba ya ka ni ki jing ka ba ni kendo tela da ka sarkar kan sim khia no ngi kwa no ya ka ta ka lenti ka basuk ka bangi ha ban ya ki ba ngi ha ban le ban wan ban thot dawai ban thot dai sin ban thot jing bam ban thot jing di dia hlor jong kene ka kam aba penlengo hanga kum uriu jong ka po snong khlong ba balai ba kini ki pulit jong ka asam ki ba don ha po me hang ni po sabuda agani ka me sipu tare ba ila kem ya kini thna ki ba po snong laingon bat ka jimi jong kini na ha kani ka stop jong kani ka sipu tare kalong ba kini na jiang ban le ot yo tu yang sa bat hadin kata bro sisni ki rung sa klau bat hadin kata on dalam mit katuka kapur kilai wan phai bat la lap no slap timat halor ke jing slap jong kani ka perthai ini ki khna baro laingun ki beju yamlian ban yama ya kani ke jingdi te la se ha kum kani kini baro laingun kila ya mi na klau bat kile poi so kolong sa jaga bedon kani ka jingpen buat kila ya le ya ka bat hadin kata ha kani ke ju I kasni ka bakini ki khna kilami lum kolong bat kila ya haumi furak ubaya nang ne na sauda sama dan uang na paklong kimi na sno paklong bat katu ka ne ki poi hakmat jong ka de sno ki lai kendu ya kini ki pulit jong ka asam ki basa hasa buda te ha ka jaka ka bala jam poi ha ka lat ka banjat set kok set kli uang ki la kem no ya ki pat hadin kata
bakila kam ka ba pen sungum lango ini kinong yang lama po ka senong ka tao kolong bakini ki pulit jong ka asam man laki po ni yo bani kren ya kinu ki kam ki tingi kendo aga ulang sa alang aga yat ke jeng ha dei po senong po tao hurai hakane ko po pat ilara ya kini ke kena langut kim semla don jing tip ai watcha Khubor jong ka senong ru pe hadu bang ni pentang kan ke ajing sungulong ba khrang kolong hadu menhunen men start por si phau ji ai ni dang yo ai kan ni jing tem adien bangi la mi na yang bang lewa ai kini kena nomor ba kim sim la poi si yang nilai banwa ban ye kendu yau IC apo molos nai adien kata ngila yo kacing tip bala ra ki pulit asam lengkot ha kene opo ya cing tip ya kene jing jia na IC no molos nai tengila ya perkan bat hadin kat ku kan ekor nilai ya kendu yo MDC bolong ba saplas marnga bolawan ban ai mensim ru ya ki long kemi ki bahagian hasam na kemta kini ki bla sa ha kini ki bor jong ki pulit asam bat hadin kata ai ni ai ki jong sungu yo MDC jong ka mauti konversi ubala sim khialam ya kane kam banyaram na kumta ki briu ki jongi sa kane ka dong pat sa kane than om tang ha kane ka ba menta kalong na kipo si kipo uku don kat banyarap ikini ki jing be kendo kini ki dong pat ki than ki jongi Halo gajing syakem jongki langut ki nong shong shnong ka thain sabuda haki pulit Assam kata ki bakan thup yo ba barson lawai ba stanling kriam ba dispersing mukim nagaliang jong MDC ka Mawati constituency ba Charles Marngar ulali ben boi ki artali ki dorkhas hapdeng hakmat jong additional DC kata uba M tongpe Kawai ke dorkhas kade nak liang ka senju kirang ba shnong border area block 2 bar kawai par kade nak liang jong ukumu MDC kini ke jinglej bo dorkhas jong MDC kalong kumshi benta bandawa nak bor district ba kade banwanda anwa ikini ki lain ki bla syakem haki pulit Assam chemegalaya namar kini ke jingja kade ka blaja ha ka jaka ka badan ha ka jia ka japur block 2 kumta ke jing ujor halor kini ki lain ru kade banle chemolas nai outpost ba ke jing to ke diki kade banle diki pulit kri boy Kini ki laingot kide ki khasi ki jong kinong shnong jong ka shnong sabuda nagaliang ka jonga ngawan ay ni kide ki jing tho ban refer ya kini ki jing tho kabala tho da ka sinjuk kirang basno border area ban tho so deputy commissioner ban kerpat ban transfer no ye ka case ka jong kide ki laingot nang kai ko bai thang so police station Sha Meghalaya Police dengan kerpadru inginong sosno baya mentahi mendai ban lek song shit lumar meringi dang penyaji kini jing thok jing tar sega government ai baga sarkar kan pechwa kan tukla bar hadin baga sarkar kelade pan tukla hadin kata ngin sapej pada ke ai bami nata ya mentahi ngin ma kerpat iki pai ba nong sosno ki haban kamlong jajai ban kerpadru ha ke cukup por Iki seng balang iba iki jongi ngitip bawa piru pidan kejuk kejingkit klik ke responsibility nak bentah jidong song snong iba iki jongi ka dong kathan den reng ka pat da jing soret iki seng balang iba iki jongi bakin sobha ban ai ke jing trelang ban suthu baga juk kalenti ke juk kasor ngi ya ilang banona jing bah Kaseng jong kitrai bagi nong nya trok na Meghalaya kila penpau kejing songkia ka bajur bat kila kenoru bagi kherdop jong ka district council ki jukrong pisa na ki kherdop ki jong ki da ka babernyam bat pendan kam ro ki tiar pendan sa Kinung ilam jong kaseng habe kran bikila pathai Khubor Shillong Press Club aka khat atarik uyayong arajar arpuar kila keno bahadin asnam bikila khon persya yakni ka jinglum pisa jubor na ki babon ki kherdop apo kasrok nadu bas kasil district ahadu ribhoi nakaliang jong sarkar kala pembina bagi district council kemla asyuk banbu iki kherdop aki national highway bat kamjuru ki pat kisrok wajan kam hakajalla
Henry hari ki Taiew nadu balami kata ke hukum kidan ki khadap ke berasangi anu ka jinglom pisa hai kidan pan ki badang khrong hadu menta bahkan ni ka jinglom pisa jo kiru imat kadang ke jatelang bagi bor sarkar ma kidan ki khap ka bakini ki khadap ke penan kamru ki bor pulit pat khamtam me ki penan kamru ki tiar pen man samar bengam bersep ki driver truck ki bamsi khajana na kali ki ngelam kle thu ba sisnia yani sitrip ki kali ki haban si hadu ka khanda hadu arpo hajar ka pisa haman ki khadap Kibalabu Asurok National Highway. Nakilak juki kila pinpa ka jing Sokhia ka bajur. Halo kani ka jing Donbor dengan sarkar lani kibor joka district council. Kajing lut jong kapisa ke bangi ai ha kini ki kadop lum khazna kolong sitrip ka kali kayat ka shongdor jen khat khandai arpo jar sitrip. Te ka lakta Aisha ya ka kamai gaji jong ki babu ki try truck bat kumju jong ki driver. But kidon ki lenti ba teng haba nakaliam jong ki driver ki mla ban siu ya kini ki jingpan pisah ki jong ki kidon ki por ba nakaliam jong kini ki nong upgrade ki pen ya ki bor ki jong ki don ki ba berngap bersit don ki ba penjot ya ki kali don ka ba ki sei ki tiar penasau don ru katu kat ni ki gate ki ba ki don ban wai da kini ki ba khambiang da ni ong khamdon kham ba ki pen ru wat da ki tiar penasau ku ki pistol ba ki wait terter Ti halor kani ke jing sosat ba ke jing janjar jong ki try truck bat ki driver association ngilaya kun ya kani ke isu nadu arsna menshua. Ti ngilaya suki ngilaya kat jingla ibor jongi. Ti finally menta ngila yo ya ka order ka balami ngaga government ba ban close no ya boro khoi ki tool gate lani ki check gate ki bodon ya ki haki surok jongi national highway lani haki major road jongka kani ko ka jala ka jongi. Tiada kali yang jungi nga ya persang ban pentrekam ya kata ban ila ajing tip ya ki para drivers lani ki para try kali ki jungi ba ngimde shu ban siu halor kani ko ada. Handrai hakini ki arta yo menta ngila amat sibun ki jiga ila persang ki kata. Don ki hadin balayo to ko ada nginem siu shu ki don ki get katu kan ni kila kini ki jaka krong pisah kila sange no. Handrai jin adu menta ki dang bun khamtam jong ka konsil ki dang pen ibor be berang penjenjar bet ya ki drivers ki jongi khamtam ki por menbit ban bergem bersit berdakabor ban sim ke ban pan pisah naki ti don ki kep ru menta kini gimit ke don ki jingjia ru ba la poy hadu ka jingi mensa ngila karpat balai namar ba ngina kaliang jongka ASEAN ke jongi ngidon kata kamen sim nilai ngi ong por first press conference bangile ai karpat ya konsil ibadio CM mo ba menta di ki por asna menshwa gi request yung pe dalong kabala te nai krong mo ka tang gi get joko konsil ka ju ko surok kidon jan aju khat teli te baro khat teli ru la shim nang ni ka wei de ban ice to ka wei ka ju ko do nakatusan spa to wei shajar to wei ka san spa tingi ong kalong na em lada fishim bisa shim no tang shijaka te ngin spin yo slip legally but ngin ya kum ga jing I donation ya ka konsil mar ba ngir gidon jikit klik maka konsil ga dinam taban pet ya ka jungi telada ki aduk ki janjar te kadi kamram jungi kumunong sung sinang bangini rap salami ki te ki himaru yang in ai hanrei ka don ki hima ki ba hakaju ko surok ki penyang ki gida dulu lai teli te wei hima ushim kaju ka hima sapoi ju ko wei jaka kaju ka hima ka shim poi su wei hima shim poi wei hima ushim tengi ong bangim la sha e ka to bangim la ban ai tinglong balada piko aban yarap te ngindon ga mesim yarap tamba tembai na kaliang jong ka konsil bat ikli nok susar ya kata hakim patio tidak kadaw ngi habiaj suki pasuki roughly kat no ba ka jing ya kram siski ti ngilut kumta kan kawai ka trok ngilut haju kat khandai ber arpo ja hadu da poi po bernia no kli ki trok pe siski ki baya siski ti baro ko ji dadon sispa sanpo arspa tli kita baro kata po arspa hoy pinkit sensaru kima kit jur rumah pidakit kano jingkit ru overall kita lihat ki bangi Kenya jingken ngira Kenya nadu ka boundary jo ka West Castle kamun na area salang hadu ha riboy ki bangi ha pansiu ki don jin kumbalai pu artli oh don kita lihat bangi siu bada dari ru lai spa gide jong ki hima gide jo ki konsil ki don ki get ki ba teng hijaka tang hijaka ki don south li ki get jong ki artli ki hima artli jo konsil kata kadon kata tekin ta ki bayat bah menta ki badang yat be jong hikmat badu menta ki pendik ingi ki ini ki area badai jong ka mau cundut civil subdivision bat kumju ru jong ka district badai area nongstoin constituency
te area Nongston gen chono te nang ta kini area motion road civil service kini gidang ya penwedi te daku menlong mentah east and west dan mentah laisi south ni ai kila close down but ki shu teng ki shu proxy kom krong pisaru ki shu tebe beda kato slice kuntu klap te don ki members ki babatip ki de su pisah don ki members ki ba latip ki yat bet don ki por kep ki kwa pen ibor ki bet ki pasange ki thlia shimit kum tai na kaliam jongi ki nong yalam ban se khar baje men mitru ya ban intervene haban late ban polite ane ban report ya kata Hadin gitu Khubor ngin ya sange biasa support tang shibit arbit hadin ngin 15 yang sepi nak bentai kini kuih pada Khubor ki berasa Rakhi ka RBTEDF ya ka jingdap shipos nem Haga sport penlong ka Nongmadan Sports Social and Cultural Club ya ka football tournament hamaumi But kibai di Khubor Lewan pai yang singi RiKhasi channel yang betai mentai ki Khubor ki berasa. Kawai na kiseng kabujutre na kabentaban kintiyo ka kam chungo kai perthei ha RiBhoi kata ka RiBhoi Tourism and Environmental Development Forum menha khatwei tri bentau benai kalakin jo so maumer ba shipos nem ka jinya lefti ki jongka. Ya ka jirakhi basongkun la pelong ringkat ke jodan lang uba swasthana sotun MLA ke jirang kumukongsan Uba Jason S. Maulong MLA ke umsning, ikaw Magdalene S. Maulong MDC ke umsning, bat kiway de. Hagini ke shipotali kisnam gibakani ke sengkalaya lenti, kala traina ke bentaban kintiyo ye ki kam kiway de beka kam chungaw kai perthai, bat hika ye ki brio bat penne pensa, ye ki sentiyo ki skot, bat ye ke spa maryang hi borok way. Kani ke forum kala jupelong tengru ye ki tamasa, ki bakintub ye ki nyangta ser festival ke belalong hayo sir Saiden, ke Pineapple Festival, bar ka Mega RiBhoi Festival. Hagani ka singila samru ki khusnam shiknangi le ka ki blai shimbanta haga ji amare marathon bala samru ki khusnam shakashnong yamkhon bar ka shnong Saiden ki bla ra ek nam kum ki shnong ki bakhoi tam haga RiBhoi district. Apan phu pheng ek ni ka singi de ki jingshar bar ki jiwai bada ka Miss RiBhoi Tourism RR Haka babon ki thei samla na ka than RiBhoi klawan bania shimbanta bala job eka pansngian dai samla balawan suk makri na nong terlau haka kedan ka baar lawan dai samla Jessica nongrum badi bala job eka kedan ka balai pat idei samla dai ma phi shisha khongjo na ka shnong pahams im
Ganyan pai matash ka Khubor Sport. Manaka khandai tarik mentau benai ka Nomadan Sport Social and Cultural Club kalapan long ya ka jingelekai football ha Maumi East Khasi Hills District. Haga khandai tarik ubnai yeyong aja RPR ka Nomadan Sport Social and Cultural Club kalapan long ka jingelekai football ha Maumi East Khasi Hills District. Hagani kasi lawan bani shimbenta the MLA barim jaga sen Congress na soyong uba HDR lingdo kumukongsan hagajedon rikat lang chairman jaga Khasi Hills Autonomous District Council uba lamprang bla kirekhot ka dor barshnong Maumi kirekhot jaga Nomadan Sport Social and Cultural Club kinong shnong bar kibe hagaje kun ka baya khaj bha hapadeng gading bilat Sports Club bar kanong Mausing Sports Club ya kanam ladu lara da gading bilat Sports Club kabla job da penalty shootout the sun goal lasau mi ki khusnam shi ki nong job da trophy bar ka song pizza ka balai po hajar tingka kadba ki bawan ba arpat kilayo arpo hajar tingka kawan akan ni kemadan kapan kan mau ya ka yang rong ba sinong barim balak klat no ba berat nong rong bolong way ni ki parlok ki becan bahawan nga pada kapor ban hakapor bingis ong ban snai ka badan adon hamte hang haneng ketika milong telong apor mahe bahe apor hadin katu kami ngendayo kama kajaka ka bakhamba dengan seorang happy tahu tu stem ngalak klet no lak hambun stem te lo ya mahe ayo ka kajaka nginjali pek ya kedenga madan dewan ya ida kejat amar tu por pat kali ya ada kejat do de yang du isya tu sde di penia kan ni te yang la dangila pen madan ni ulum te mahe Ramadan kan long kan ni tengok tu gini taulan palau tu stem he aku siang ban yarap ban penmadan ni kan man ot itu lumu bodon ang ni chua panla penmadan gumni tidak rit bai madan bayale kadwe ngut panlong dalong tak hendai ngut bangawan man play itu madan itu kopor tekat nang mi kisgi dah batal aslam ngak lempoi susini tengah kan mau hakapus dah marjar khanyu hakaba iba berat insa kelat no nang ni kepertai do yang amahe manga kwae manga kadai ketika surok nanong patau ban penyaso bar kadong badan tata yung sakadiru ka badan ka ba ngada trange ba kani badan kan long ban ya lekai ban pelong ye ki tournament ki bahe ki chinge lekai ki bahe te bahe dan bok ne presito mata la job yang sa pentri biang mo ni ka badan ada ka mau ni kleni ye bahai ka ni ka badan ai kum nei me sdial ndo bre kongsan yu ni ka si iba ka man sim ga jing ye ka bi shakri ya kari bo jaj ban riu pakham tam jadi konsusi dang idon hai shimei no adu menem ta dak sibun ki mati kiba usnyang benai jogi uladara ni ka konsensi bah jelabi jogi kuno yalam Kaseng samla jong kashnong malas nai menhaka pratrik mentau benai hapo ngajing alam jong presiden jong ka ba shempang masharing kilalit ben jongo ya kayeng kasem jong isamla ribal shadap bat ki para ki jong i ki beri khun swet da ka jing thmo ban kner kti jing yarap shaki Hagajiakren berusamla ribal shadap ubedeu hemmen kaseng samla kalalap badyo i shibon ki jing e jinjan jar bagi yakendo hagajinglong khun swet kumta kaseng da kajingsong isen ai ya kajingsa khun swet jongki kala shimi kasin jaman pensionai ka yengsa kabla jot rathai khnang bakin light no slap kala air barbarwa di kilat kilinti ban ajerap iki hakibabon kiliang lalu waklat ime ipa tolong ni sa khun swet te long hanmen bahe angado hap sa hap bela ya ki para hap sa hap lek school tamba dan bat ki ba yarap aga ha ki jing lek school kumi para kadu junga
dan long ilek ha ka school jong sorda le school jong sorda long hagi jing syam jenjar junga hagi jing syam jing junga long ilsen ya rap di polite by school tem unta long ngapat nas syuk le pelawe untuk syuk sah kipara pa syuk pun le school be hin nasa tangah hibab samarwai Kaseng samla ka kirpat ru ikatrat sorkar jaka social welfare ben phai khmat lem shikum kini ki khon swen. Ka kirpat ru ya baro kinong samaria ki babha bakin skosin ban yarap lem ya gani ka yeng jing samla ribal ban pensionai ka yeng bar haki babon ki liang kum ha ka bam ka di bar ka pule puthi. Na kaliang jungi kaseng samla habangi pej habangi wan jingo eki kanno yidap daga jing siu khya ka jing lum ka masim haban pej hakba pej eki ni shibun ki jing jenjar ka ba meki kimat habangi pej saudong sapun ya ka ying kasem jung kiro kalong kapen susi lane ka kapen thangai ka masim jingi habangi pej nidon kata ka jing singo susun ha kabai dei bat kine ki hab ki barit nangta ni pej apa pej ya ka ying kasem jeki ni ba kidon sibun ki jing duna kimdan ki kimi ki pa ni lasung tu ke baja abangi nimdan ki ning pek nang kimi nang ri nang sumar ni kendu sibun ki jing ke hak baide bat kata na kalyang jungi ka sang samla ni don kata ka musim ban yarap lem na ka ban ka jungki sibun ta kalong ban radin khong ya ka jing duk ya ka jing jenjar hapo ka snong ka thau ka jungi te kum ka jing yarap na kalyang ka sang samla nila ya kren ru bat kine ki trying ya isamla ribal bat ya ki para ki jongi ba nakaliang kasyang samla ngin yarap ban penshna ya kaying jungki pe ya kaying jungki kalong ka ba jot rathai tigumta nakaliang jungi idon kata kamansim ban yarap manshna ya kaying na ka banta ka jungki nakaliang junga kumo sordar jong kanika shnong molosnai ngapan pau kujing sokomen ka ba shikadai ya kine ki khun samla jong ka shnong ka jungi ki balak kloi ban ya pejlam na kabanta ka kasion jong kini ki khun swat apo jong ka shnong ka jungi te ka kaneka jingle kamis nai na kalyang jong ki khun samla ka jungi ka sinjam ka jungki khamtam ngadap ag sokumen ka bakrau ka jing kloi ka jungki ha bide na kabanta bakimut ban penshna ya ka ying kasam jong kini ki khun swat ngadap ag sokumen ka bakrau halor jong kane ban na kalyang jong ahiru nga kerpat ia ki prashnong ki prathau ki bahayeng ki bahasam barkhoi ki ba kloi ban ai ketika diang bagin tenrong lem ya kaneka jing jong ki kun swat apo jong ka shnong ka jungi na kalyang jong aru ngan kular banyarap nadu ki mau ki siap ki semen hiru ya kini kun samla kum kadak ka jinga snok tilang na ka benta ban pensnalem ya kaneka yeng kasam jong kini kun swat te hakini kisngi baladap nakaliang jonga hiru kat kebor kabaret ngila persyang banerap nakaliang jonga shnong wan nakaliang jonga hiru simet ngalayarap ia kini kunswat abidai nak kabenta ban penlek school kaya mo kila penlek school te ka school ka bailet ru ngapalet ia ka school private jonga hi te ka julut jing siap bar khoj ru ngalayarap inang ba jonga te kumta nakaliang jonga kani kaporu nadu kipor ki baladap no ajing sisa nakaliang jonga ngala persyang ban approach sya ki seng balang sya ki kenhun bapher ki kenhun tremon sobha na ka benta banyarap ten rei tat adu menta ki empadon menu bawan banyarap ya kini ki khun swat apo jong ka sinong ka jungi ti ngakarpa hiru ya ka department mo kamtam ka social welfare ba kin sobha ban ya pek khmat lem na ka benta kini ki khun swat apo jong ka sinong ka jungi khnang ba makiru kin enjoy lang ya kata ka bha kamiat apo jong ka jingim ka jungki ka bamalakasngi Kaseng RBYF Nongjri Unit Riboy District dakaman sim ka pasosan kalalit ban kene kti jing yarap ya kawi kalong yeng ka bamat ya jing ki babun da ka ba penchna ya ka yeng sa ka jongki Kanegade ka long yeng jong ikong shalensis emli ibasa umsning Nongjri ikong shalensi idon prangot ki khon sangot ki shinrang bat laingot ki kenthei Usamla Ferdinand thank you President ka unit ulong bakani ka long yeng ka de ka bashami bon ki jing jing shitom badena kani ka daw ba ka seng graduate kani ka yeng pan ai ka jing aram
ulong ru bagadai tang ga jinga no senyang juga khot keseng bagla la banchnai ga ni ga yeng idon apreng gajing apreng gajing do gajing kardu gajongki bat ba we khun jong ga yeng udai khot jongi ka unit handai nilai ni oi ba kila syam stom syam jinge sisa marba apreng kum hakane ka por kalong ka perthai ka bahiran perthai kardu jam idon apreng sibun gijing tuna apreng kaya ying ga jongki ka ba lajot lapra hari jongki ba kimdon kena no jingaram tena kaliang jongki ngila yaken batki ngila perkhan dawi ge jingmot ngila ya keren batki ba hakano berkom nginle hari kaliang jongki kipen pau ba kinomdon kano kalat kalenti ban penbha ban repair ne ge ying hari kaliang jongi pan da ge jingmot lang batki da kam sim ge jing sngolem ge jing sngowi kumba kamoto jongi ka ong kaban sakri din takadaw ba nging bangse ban dakam sim gujing ya telilang baro ngila don kita kam sim ban ya snow snei ban ikner lang da ibor ibarit gijongi ban pen baha ban repair yang ne gaying ka unit ka jongi kam dadon ka phone ka bahe re ngidon hapleng kijing don ei ka phone re da gijing ya perkhat lang ka we gijing ya telilang ka we ngila perkhat ba ngila dei ban le ei hakum kine kilongying ki basyam ya ne kalanan re ngila ya perkhan bar hadin katang ngila ya penbej pramangi kum kidikhan joka nojrinin ngila penbej bat ngila ya senyang kat bala da ibor ibarit ijongi ban yarap sakani kelongying da kimar kum ya kiten kilentang ban baro ya kan kaying ka ba ngila penlong kumni kumba kalong menta nakaliang kejongi ngila kalong ka basyam jinge yengi bangin le along tang ka unit ndai nakaliang kejungi bangim don ei kejing shnai ka ni ga yeng kadang ya chakman bar ka seng ka kirpat ru ye kino ki bedon ni kamen sim isnai ban no je rablem da ka phone ha ki ni number prak ndai nyo saw lai rr not iwei saw nyo not san r khandai ndriu iwei r bar pra nyo saw ndriu r lai khandai saw ka message ka ba ni kwa banai na kaliang jungi ka nojri nin ni kerpan ya kibor ki kham halar ban ya ka blong kham tam ya ki noilam snong bakin sngo ba ban pei lang ya kum kini gilanot ki basam lanot apo snong po thau ndrei kai kalong ka basngo si na kaliang ka jungi ka RBOF nojri nin ni pen pau sepi barok kalong ba balai kawanja ya kani kalong ying habang yu i bagis don hapreng gijing lanot na hapreng gijing gijing kardu gijongki om siam la don manoru ban wan jingo ne wan pen ndai kalong ya ki balayo ki badon lupa ndai yakum ya kita kiyo ndai ya ki badu ya ki bakardu ndai imdon wan pen nakliang gijongi ka RBF ni ai ka message ya pi baro ki bapai lamba jong kani ka video ba pin sngoba ban ya don ka mensim ban ya kner lang ban ya pai lang khem da nyu sliang khmat ya uduk usung ki basyam ya kalanot ne ki jinjin haswa bangin pen kut ngin pen so biang shapi ya ki phangi bakonsan sa shisien omtre ya kendu u konrad sangma ya ki rang bashnong ha khaput on aja kasa ka sarkar ya laispa sa pho artli ki long yeng naharijan colony shimkhya ka sarkar halor ka jingberngam ka seng lawai bapernai ban pen bethei bom ha ki school therus labru kriya ringkat ke eryong ha ki babun ki jaka haribhoi district mi palba ka shnong sabuda ban persha ya ka jingle donbor ki pulet asam ringkat ki tiar pen mensaw bat jingberngam krong pisa ki thirdop district council na ki tro rakhi ka RBTEDF ya ka jingdap shiposnem haga sport penlong ka nongmadan sports social and cultural club ya ka football tournament hamaumi bat kibe di Khubor badai kitu in put good noi gini ka Khubor jo kani ka thiyo menta khublei phi ba ro bathiaso